ketin ke jumlah yang fidan selai berat ado mendapat tak piau. Fidan kata ke jingat kan pat. Kata ke jingat kan prabit piau. Deinta ujisu usumar sukher syapang jongpi. Lada fidan ke jingat kan no ka babel ke krenchai kata kan ma. Ngila pule badiai pule kata ke ong klem ke jingat mla ban pesubha yeu blai. Rai klem ke jingat mla ban pesubha yeu blai. Beruta bawan hajan ju unget bo blai udan. Bat un ainong ye kita kibawa yeu. Ingat bo blai udan. Hatu filawan mundur bakanar kala ban her bat bakanar kala ban per. Aku abanong ye fila da superkat hi kata kalong ka bamla. Namar kanar kumno kan her wat ikem pat ru. Ka bikin pat in her. Kumno kanar kan per namar hibret ye kanar kan ngambek cetrai becetabian. Kata ka de jingsi sha. Henry uta ubriu ubadan ya ka jingat. Wanganget bagani kanar kan her. Bagani kanar kan perem namar ka jingat. Udan ya kata ka jing smuk thu. Udan ya kata ka jingat ula ban penher ya kanar. Bat ban penper ya kanar. Tadi kita plan ke jingat kalong kaba kong sana do kata ngala jupe itu ki videos kumno butu ubriu hakapor kaba usdang ban sna ban invent ban pelong ya ke aeroplane. Ani kat no hajar sien show ula persang ban penher ya kata ke airplane watla de ban yapru dan kibala yapru hakata ke jing persang ning kong kun thi na jrong uangan her kum ke sim la snagi thap niang kum ki sim maskan thi hap in de jrong ret si sepo yap bat kum ta ter la snai kata ka airplane kum ka kali fin i bak kan thi rei uni ubriu am uklem du ya kata ka jingkermen. Ani uklem do jingat ban nget bagane ka nar kala ban her. Bat usna persang hadu ba ka nar ka daher sisa. Ngatrai gibreu ki bapet aga to ka por ki nong ni breu la biet ni mat. Kumno ban pen her ka nar. Ki ong trai la biet. Ni breu tu la biet sya. Ha ban pen peru ya kanar ban snalieng da kanar da kastil ban pen per ya ka ani kalong sisa ka ba ban sotu unre uni uba tau ni uni uba invent uba penlong ya ka lieng udan ya ka jingat hado kata ba udang nget ru ba kanar kala ban per ternyata ani bat agak bakat do ula penher ke airplane ula ban penper ya kata ka jahat mendai ke lieng ru ka jahat senan bat kata angko ban ong fingi shu ai kum ka nuksa ba kata ka de ka jing sisam la da fidan ya ka jingat pila ban yu wat ya ki jingkit ki bakhya ke jongfi ka bakhyam kanar kala ban her bat kata ka jingkit ka bakhya ke jongfi kala ban per. Tadi kita kuat ban ong ifi kan ke singi ke bamenta. Wat ong baga khiatan ke jingkit. U jisu ong ini ki kentien ngas mutna. Ong wan hanga fi borok ki bathai ki bakhia ke jingkit. Baru pol open kan maru. Baru petros open kan mau ya kata ong kum ni. Ngasubang kan ke lenong ke besan kan ke dekat ke ba nyau ko ong te ka ba bret halor jong u ya ke jingku slai jong pi barok naba usumar sukher ma u syapang jong pi. Tadi kita ada ke ba bread, mendai ada ke ba ai, ada ke ba bread, ya kita ki jingku selai ki jongfi, ya ki jingku selai jongfi, naba usumar sukher mau syapang jongfi. Tadi kita ada pidon ya ki jing bread the bread no. Wat ong tip kan pat bet, ting ngilong hor plat bat kita ki jingku selai, ting ngilong hor ikum ba ngi ai dusting penban ngi penkot penban lani sumar bah penban kita ki jingku selai. Ketin ke jumlah yang fidan selai berat ado mendapat tak piau. Fidan kata ke jingat kan pat. Kata ke jingat kan prabit piau. Deinta ujisu usumar sukher syapang jongpi. Lada fidan ke jingat kan no ka babel ke krenchai kata kan ma. Ngila pule badiai pule kata ke ong klem ke jingat mla ban pesubha yeu blai. Rai klem ke jingat mla ban pesubha yeu blai. Beruta bawan hajan ju unget bo blai udan. Bat un ainong ya kita kibawa ya pingat bo blai udan ada dan blai am kalong tik kum ni bri unget bag airplane kan her kanar kan her baganar kan per
Ada fidan ya ke jinget. Uni ubrio. Unget te. Wat kalong ka balong impossible. Kalong ka bamla long. Andre unget bakala ban long. Tegade kita. Kanutam ngidon yo blay bala baro. Jeremia lai puar. Kadukot arpunyo ong. Ngalong utray blay halor ka do baro. Hatu dan mo ka bamla bat nga. Hatu dan mo ka bamla bat nga. Nga puli ngani ka pon Matthew struk kani ka nong ka ba. Kadang-kadang dukot arpun riu ka ong. Kita ka bamla hau brio ka long ka bala. Hau blay. Ka bamla. Hau brio ka long ka bala. Hau blay. Tegade kita. Lada fidan ka jinget. Kaya ka jinget kada kita. Ka jing sungus kem hagata ka ba fikir men. Ka jing tenju hagata ki ki ba film yo i. Lada fila akar men hau try. Ka jinget kada ka jing sungus kem. Dan ya ka jing sungus kem. Hagata ka fikir men. Fikir men bu try unle kamba unle bet. Finget fini i bet ya kata. Fidan ya kata ka hope. Fidan si saya kata ka jing kermen. Bat kadai siya ka jing tenju ya kata ki fimpat ju ita kan long komno ka jing jong fi gini ka Duriaw khmat lem no Israel ki kata ka Duriaw basau ki la septi yang ki pat ju menom no bleu la ban kat kata ka Duriaw no mau siang kami ka ani na beneng hap kata ka mana pat ki ka wei hadien ka wei ka kamba ya ka ba kam dai su da ka kti ka jong breu ka David tik da ka kti ka jong blai tadai ta la fidan ya ka jinget ka ban ong fi kalam dan ka ka bamla ba du play. Ada ubriu dang la pen heri kanar. Ada ubriu dang la pen peri kanar. Pitrai blay jungi umla mo. Ban le ikata ka balong impossible. Ban le ikata ka bamla ban le. Da ubriu. Tadi kita habang puli ka tin ka jong blay ngin puli biang ngani ka pon ka Genesis ni ka long ba pra ka ni ka kot ka ba khat saw ka ongkom ni. Don ka ikairu ya ka ba umla utrai. Don ka ikairu ya ka ba umla utrai. Kani gari ka jingkali. Dan se ka bau try umla ban le. Tadi intang ka ban ong ifi kani ka sngi ka ba menta ngidon you try ubala ban le ya ki kamba. Tadi intang kan umlan ka no ka jing ka bau ble umla. Ban solve ban pelat ya fina ka jing Umdan ka no ka jerwat kam umdan ka no ka jing pang ka jing stam ka bau ble umla ban pen khia. Kwa ban ong ifi uni ble bangi syakri sunget bise kumbanget uni brio baganar kan heram nget pagajik jufir kan sa herna pisngo kumbang fin hap no fin ngam no de hakita ki jing le ki jong fi nget bo blame so pen per fi kumba open per yo Petros ha ka Duriaw uyat ha ka Duriaw un pen per fi ru wala da fi yat hakita ki jing le jong ki jong fi finom ngam business jong fi kanam ngam ki kon jong fi kanam ngam ka yeng ka jong fi kanam ngam ki bahayeng ki jong fi kanam ngam haba pi dan ka jinget ha u Jesus Christ u Jesus udan uyat ha Duriaw u balong supernatural tadeng ta fi buat yo Jesus u balong supernatural fini iru kita ki kam ki balong supernatural kita ki kam ki ba pla ya ka ba try un le ha ka jingem ka jong fi tadeng ta nga kwa non fi ju slide ki jingem aku slide tang gawe pia machu nget bat kermen bo try ulak ben le tadi ta klem kata ka jinget klem kata ka jing kermen nei mla ban pesubhayu belai afi ko pesubhayu belai nget bet bo try ulak nget biong try medanam nget try medanam sisa kan long bet ini dua ni ka por ka menta ini dua try nga ingo email ko pa ni ka por ka bakodor yo ko try man pesgo ka tin ka jong mes sisien hagadi ka por ka menta Shibun ki brio ko try ki basngap ya kani ka Khubor kani ka sngi ki dan ka jing ka balaban khia si sa ya ki panamar balaban khia ki sngo ko man ngamno ki sngo ko man jelop no ha ki jing ha ka jingele jong ka jingem na ka krani fi kong kani ka sngi ka jing ka sa herno but fi finum ngam fin per ha ki jing bar fi yat baru Jesus Christ kumbo Petros uyat ya ka Duriaw fi ru fin yat ha ka Duriaw jong kita ki jing at pulong ki babon finom ngam finom jat finom yap finom sneu hiru marbutrai uyat rengkat bat pi unle ki kamba ya ka ba fimpat ju i menu ya ka ba fimpat ju sngo menu pini i ki kamba ya ka ba blay unle fi fimpat ju umat kum ni ka kamba ya ka ba blay unle pin sa yu i menta onom du men siem onom ong ka bahai nga bangan yap no ne bangan shulet no yap no ne bangan shudi no daga bi dengan stin pasir de wanom le kumta lani wanom snow kumta
marutrai uba pipi syakri udan kabor ban le yaki kamba ngadwai ngada kerku ngada bless ya fi ngada kesengi haka kerteng kebudan bortam ke jong Jesus Christ ni biki kamba ke jong trai haka jing im jong fi ngada jing sipanggal aher bat finom ngamru pin per kum kanar haka kerteng ke jong Jesus Christ amen wa amen amen trai kerku ya fi kumba ka jahat nagawai ke jaka ka pois gawai ke jaka ubleru ni alam fi nagawai ke jaka sagawai ke jaka naga jing job saga jing job naga buram saga buram naga jingat saga jingat finom ngam finom jelop fini igi kamba ag jong tra ngin sikendu biang sai ke sengi hagawai pat ke episode jaka Potternet blain kerkui fi ko bless you amen.